Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajingnya kop marek marathon kelas sedang mensuk thiet bha hapok ke Jylla jongi namar ngioi babun ki shim menta shirhem naduk ki khlung khna haduk ki balayau kartaru kawai ka Longkmie ka bala job haki babun kum kini kajingnya kop baru Wanrah ya ka nam ka burom ya ka Jylla kadai ka kong Refika beki pede ikong beki pede ilai shim menta haki babun ki jingnya marek marathon hakaleng kari kum haka marathon ka ba 6 kilometer na Shillong sha Guwahati Kepala Penlong Dakatanat Income Tax Department House Nem Arjar Katpra Katata Mumbai Full Marathon Keba ilayo ya ke kerdan keba saw haka kategori jong I Bat ilalong kaladu haka Kargil International Marathon keba 40 kilometer Bat ru long ke brand ambassador jongkani ke jingya kop Ikong beki pedi ilawan baar haka jingya kop marek keba 90 kilometer Kata ka Khardungla Challenge kaba dairu ke jaka kaba kenjang tam haperthai kaba penlong ya kani ke jingye mare kaba jinjar bat kaba ikong beki pedi ilong ka kenthai marwai hakari ban mare ya ka Khardungla Challenge kaba 90 kilometer baru ka Ladakh Full Marathon ikong Refika beki pedi iwan na ka longyeng kaba baro kide ki riu ya ka sport bat kiba pikir ya ka koit ka khia ngawan nak yang kiba kidai yang joki dong mare kum ki na ihin mention jang jangan ide dong mare te nado dang kam kena hi ngalong into fitness te shipor pat ngayo ngalas ngaso pang tin so dan tau hypothyroid pangasu tang gain weight pang ka khle ke ite ngasu nga perkhat na chu shong ha yin chu complain ta ka bha bangale ke na benta ka jing bahai ka med lajong tinga sam ban mare na kapor marathon kedai ka marathon ka ba ni hab ban mare 50 kilometers above the femare 80 femare 100 femare 200 anything above 50 is an ultra marathon the kini ultra marathons kedai actually kedai for very it's a very high intensity sports fila ban so thu ba ni mare ki pho kan ta ha ka shong ha tengkhat ha u slap ha u snow ne haki hills haki plains haki deserts it really don't matter where tang ba like kani it's a very high intensity sports tingi ni don kam ba long ka kamet ka bakya and ni don kam ru ka diet ka ba best and ni don kam ru ka training ka ba malam ni sha ka jinjo ba ro khat but half but full marathon la don kum ba phram tu Shillong ngam juta kam participate lah Shillong because nga travel bit shabar because nga semua bang India exposure shabar tika kam bha na benta jongar because ngala ban challenge but ki wei da ki jat bin riuk nang ba lang kum ka kenthai na Shillong ba na Meghalaya nga kwa ban pun I da ki wei shabar ba ni dan kasap ba ni bila ban yishim benta ban ai reng lang ba ki wei ki naka government na jong Meghalaya tengah pat jiyo jeng kershani eiru kila don ki por banga lali kerpat iki because yikini ki marathons ni don kampun ba ka financial support because dan ngilet yikini ki high altitude runs because ni hab ban acclimatize ni hab ban train route shaka kum dalit Ladakh ni hab sa kum ba at least shi benai shwa bangin min shim ki event because kam dei tang ka jing khriat ka ba point -18 kadai ka high altitude because shate ka oxygen level kadai 50% tini hab long in our best of health dan ni shim ka competition kum kata tini ni hab lek shibana shwa te bon bit balut bit na pala le jong te kum kini ki bai bang long ambassador ngal ayo jing krishan bon bahana ki parlok ki ba bade ki nong mare shaba ngakwa ha umie ngamut benlek ya ka Everest marathon kadi ka Everest base camp marathon ka 60 kilometers
te how August ngade biang ke race ambassador ha Kargil hang tu ngan le 100 kilometers te ngakwa ngan mare biang yu khardungla because ngakwa ban set ke record hang tu and ngan le ayaka la ultra 222 kilometers te ya kata ngade ka first in India te ngakwa ba at least naka government being a woman and representing the state in many events that I have won ngakerpat ya ke state bakade ban at least banyarap yang ngakna ngalak bangan bangan kiu shu bat bangan Wanrah buram ya bat kana me kan tala jat pundri Manali kedeka hill station apa Himachal Pradesh te kadai it's a very high altitude kalong mariabam bat ka khardungla ka ladakhi and ka temperature kadai minus 8 por ngamare nga and tingi mare bit shallow loom and ngamare 80 kilometers and ngade ka kanthai tang the only woman in India and tinga ngapat like in open category but kishin rang but ki kanthai tinga 1 second and haki kanthai because ngade marway hi tinga 1 first tinga shimpor khatway kanta akusan minute bandap ya kata. As an ultra runner, ultra means nimare 50 kilometers shajrong ni ki long distance runner. As an ultra runner ni happen long very physically fit and it's not only about your physical health, it's actually your mental health. Ni happen train track any event ni happen train by RCN ni license she's me because ban mare kata kau kenta halinti Fidi kamet jong fi kadai belong hakata ka position ba nimdi bandan ka dimpang ne ki injuries ne ka bam ka di ni la di ban prepare lupa di ki benai shwa pengin shimpat hakata ka event running wise nga train hi dala day and long haki ne ki nga train apa synergy gym ki trainers jonga ki la rap shibun ba yang haka strength training haki bai pat ki training ki ba dan kam na benta ban mare te nga ai khuble ya ka synergy gym ru because na benta jong ki ngala ban drop ya ka thong ha manali ru te ngala ban dong diladi bat synergy gym bar Jylla long because kita ki plains te ki biang haki plain area but nganut ruban ko ki runners na Shillong Meghalaya haki hills te ni train hi because ni la khash ni but ni train ru hapo hills te nganong ba in hill running te as for now kita ki runners na Meghalaya ningkong ki samajuni ki ngakwa ban ong ifi ba it's very important to lead a healthy life midai ban don bet ka passion ban le ki kinja sports ne ki ban bhai ka met jong fi midai ban num say no to drugs, no to alcohol, no to anything ngade ka Longkmie ngadon ki khon but findadan in any kind of fitness kamut filet ke yenta ka jing bha jong ka met jong fi kamut firu fin kio bat fin long ubri uba bha ndai tang namenta ila de bat namenta ka jat bindriru and niki kin thai pet ni de ki Longkmie and ni kin thai ni de ki long ek reshot jong ka ye dan ni pang ni shitom te ki jinjar bangin pet ki khon ki ka family jomi te ni kin thai ni de ban don bet into fitness khnang nimde matang man lakni nangi pun ika example bani ki kan thai ni biang ha ka health tingi ka example rin ra ki khon ki kti pat ya ka long yeng juni bangin meet a healthy life ngapa ban ningkong ki sports person barok khat ka kam le de ki support ne kim support tamangi lim dei bendu jingkerman because nga ningkong ala do jingkerman bha because ki bon ki incidents ba nga travel bha ting hapan travel tikidan ki por nga hapan shim ki ticket nang ni ki ticket nang teng hap arrange ka pisa te teng khat hapat arrange ka pisa ngala sha fitet no obviously nga sha hamai nang to nga sha tama nga khan long demotivated no nga mnei le ka de ni le bha kan wan ka ji bha hi yangi te nga chuker pa ki sarkar especially ka sports department ba kadai ban pet ya barok khat ki sports person especially ki bawalam jing bha bat ka jing nong popularity ya ka state jong fi te because kumnga ngala mare ki jaka ki ba like sha Gujarat cha jam nagar ki bam tip shipang ka Shillong
Te minta berkat kitip Shillong kitip lut. Te ka niwan lam burom ya ka state tengi kirpat iki bakiru kit at least kin burom ya ki nong ya lek kai jang ka state. An kin ai ka jeng Krishan kat bakila kin. Every day ngamare kumba 15 kilometers 20 kilometers ngalak ki saw baje min stem tengamare shwa hasurok 10 kilometers na 15 kilometers tengah wan sha gym tengah mare yang speed training ha gym tengah sale pat ki strength training ha gym te janmit pat dengan wan sha gym tengah mare pat de shane hu ne kumta tengah mare yang sa 10 kilometer janmit te kamut for shwa ki event te kamut nga kumno ngamare pat 10 kilometer shisni jing sep ya ki bamun shwa tengah lut hina pala lejong obviously nak support from my family members and ki pablok te mintaj ni shakhamat te nga longan hapan pani jing yarap na ka sarkar because kini ki registration si ki ultra run ki long 1.5 lakh e ting na mahap mare sha Everest life ila so tu ngamla ban lek marway tengah don kam ki guides na po Nepal tengah hapan lut tang ka registration to around 2 lakhs ki traveling sa ka stay te like ka cost a lot kan